Ka Society for Urban and Rural Empowerment ka lapenlongi ka jing ai jing hikai pat ba hasnong namdong B West Giant Hills District shapangi project bapentrai kam ka ai kerteng empowering indigenous communities through agroecology learning circles for resilient integrated and innovative natural resources management ringkar ba ka jing trailang ka NESPAS. Yakani ka project labating kada ka World Bank lingba ka Miglaya Basin Management Agency bat pentrai pat da ka sya hakikat tu kat nantaligi snong jong ka West but East Giant Hills District. Hakabay day bat ka pang jong ka jingsong ka khna kaniwan ka shila ka batray kum ka zonal supervisor jong ka project Link Worker Scheme lingba ka jingkershan ka Miglaya AIDS Control Society kala ong ba ka jingsong ka klampat day por tang ba ka long bian bat wan ra jing e iki khon samla hinray ka ktaru ya ka imlang ka salang. Karosaksu kabalong ka village organization president hapo jong kani ka snong kala yero ya ka sya nakapenta ka jing pensai hakabay day ka jing shong ka khna namar ba kani ka day ka jing e ka crowd tam hapo ka snong ka thau hakapenta ka balai pat kilay kran halor ka jing pang AIDS kabalas dang menjelay menta wat haki thain nong kondong ru wala kran da ka kong dari mika luwaj ka zonal supervisor jong ka project Link Worker Scheme. Kiway pat kiba ajing kran ki kentop yo wahet nong nam dong bi u DS war bat ka kong daka bare nan NESPAS.